Shubor nakashlem jong unong san hima. Kajing bam patiaw bat bam shim kya jong ka sarkar ban petlem ya ka ka shon ki pat ba ki badan ha ki than nong kendong hi hadu menta kidang beteng bat kani shisha kala penlong ki pat ba makin yai mat ki jing kaseng West Khasi Students Union Rambrai Circle haringkat kajing sanran lang git khot ka WKSU sengkmi ha kasngi palai ka tayo kala hiar sha ka than Rambrai ban jurab ya ki surak shnong ki ba pinya so ya bonteli ki shnong kum ka shnong maudet maushat maukhiat renyao domkerko mainop mauyong bat kiwe de ha ka ba ha ka te ki jingjurab ka West Khasi Students Union kala lap ba ki babun ki shnong ha ka te ka than ki kendu ki jing president ka WKSU sengkmi uba disun ulong ba ha ka ni ka jing le jurab ka WKSU kala lap ba ki te ki shnong ha ka than rambrai ki kendu jing na mar ka jing bam biang ka surang bat ki linti ki singken ha ka ba la lap ru ba ka surak ba pinya so ki te ki shnong kadai tang kasurok kabayo jingrap lingba ka scheme MGNREGA ne ka scheme shispasngi kumta ka West Khasi Students Union kadawana ka sarkar bagade ban IT no ekiti kisurok shispasngi syakatanat PWD khanang bakan la ban shnapan pha nagbanta ka bet ka biang jong ka let kawan ki pat ba nong shang shnong ka te ka than kasurok tele ne mo surok di mau kiat mau chat mo last lu pala chat nagaliang ka WKSU Central Body bat ka WKSU Rambrai Circle ilawan ban jirip marmar ya kena kesurok kepada kesurok jongki buntli kisnong chandai tri kisnong nang bun cucu ke maudet maushat maukiat a renyau syam domkerko mainop mauyong kini kesurok kidong ba is Asia hakabre kaya kayeng jongki paiba jongkan kadong katain jadi karena yang jongi ka seng kolong ba ngi iba ya kini kesurok 8 tray dakatnat CNRD block kepada skim sispas ni MRGS pat ngi iba dakani ka skim MRGS ni sispas ni ngau ba kani kesurok mla ban pendep lan pen bahai kani kesurok den nataka daw kolong ba nakaliang kaseng ila simkia ban wan le ya kajan inspection ban jurip e kani kesurok kiba mala kiba sniu sudah kolong ba banirap lem ya kinong kendong kesurok bakin yo lem ya kesurok baba kumayo mangi kinongsor bunsin ka sarkar ka konsentrate betang ya ban penroy ya kasor rai kinong kendong kile klet kino syrak kum ne isu penpau ka jisu kia par jisu si adu kata akaba ya kinong kendong lan ki snong gi badan ha ki thain kaput ka sarkar kale menti kale maina kino syrak ha ki bun kiliang habde karoy kapar kam tam ya habde bat kisurok kilintisin king tena kaliang joga seng habde kane kejing syam jenjar syam jinga jekini nong snong habde ya kayeng lama kane kesurok sispas ni kumbang la mention ki snong per kalau bak sarkar la kumno ya kane kesurok kan pa undertaking no syakatnat PWD krang bakatnat PWD kan la ban penbha ya kane kesurok bat ru kan la ban budget man mang tengka yakini kesurok hakini ki snong per kebedan kane kathan ramrai jerngam bat habde begene nakaliang kaseng insai kendu ya DC yo Deputy Commissioner jangka West Kasil hakini kita yo wa la kumno ya kini kesurok sispas ni deban penkelano sya kesurok PWD pan ngajing tho ba na kaliang ka block development CNRD block nong stang kan NOC no sya katrat PWD krang bakatnat PWD kan undertaking lan kan sim hi maka man penbahai ni kilintin sinking lan kesurok sya no kendong but kentang ya wai na kaling kaseng ini budin na kapor sya kapor bat lada ka sarkar ka kamsim kia ya kini kisurok kibala kata sya ya ka lai kawan jeng paiba kamtam ya ki long kemi ki baka kunlong ki bahaban kit leng bagi kisurok ki bab sniu tam bat teng lah ban kana stelti pan dei tang kata ya kinok snong ki badan pedeng ki sistem sipa teng aja ka ban poi ki hospital ki baba leng bagi jing pen poi leng bagi kali ki ban ban penpoi stat eki haki jekas ajing sumar mla ban penpoi namar bak jing sniu kesurok ten nan tak tahu nak tak daw
mana kali keseng kan yai budin bal jalada kasorka la ne kinuk ni kitrat badai pet kimla ban penbahai kini kelinti singking na kali keseng kamban se ban shim dak senjam ki batinge jengi kum ki nong yalam jongka WKSU Rambai Circle ro isgon pendap halor kane ka surok jong ki sinong ka ba ngila kedo mene khmat je ka sya ka long ka ching ka ba crowd kata kata ngi sngo ban ngi i dal jong ki khmat khamtam ka por liyo kane ka surok ka long ba jinjar do kata kata te ha ka wi pat ka bantang i sngo ban karpat ye kinong yalam jongi khamtam kinong sanshar kinong mi khmat jongi khamtam yu MLA MDC bat kiwi ba soba ban ya peklam ya kane ka jing chung ki brio ha kane ka dong ka than ka jingi te ha ka ba khadu ka wai nga so ban ai khublai ya ki member jong ka central body ki bele stom wan peklang ya kane ka jing jong kane ka surok kane ka dong ka than jingi khublai sibun